Kinong Krishan jangka National People's Party Malki Lai Namkra Constituency. Mentang kesengi ke Sautrik Nopra Arajar Pesau. Da kewe kesur kila isyam lang ya gerai ban ai biang ke Jingkershan Bapura yuba Fantin Jela Kadong ubelong MDC Bamenta kumu kertong syak election jangka ying derbar tauan ke Khas Hills Autonomous District Council House Number 1 wa Arajar Arpsan. Ya kene gerai la yok ban syam ha ke Jingelang ke Blaklong ha ke ying sa jangka MLE Badru ke Menteri ke Sarkar Jela ke Dr. M. Prinlingdo. Hakabala wan manisya menta na palat sepangut kinong Krishan na kisnong kidong kithan baro kibahap hakini ka konstituensi. Hakini ke Jingelang la idon langru da ka kurim uba Fantin Jela Kadong ka kong Amprin Lingdo nang ta uba M halang simli MLE MDC Barim ke Maulai kinong ilam bah khamat ki riurong ba kilong kmi ki khna samla bat kiwe. Habakren ha ke Jingelang ba Fantin lapan pau ya ke Jingsango ya kipat ba kiba ai ya ke jingshenya ayu hapadeng kini kin rusnem kumunong yelam patpan paru ya ke jingsong singan wan hipor balingkot ban wer ya ke jingyelang henry lasaki ya ke jingya kloi kinong Krishan banyapoi ula pensengo bobat hapadeng ki jingpen thami bat ka khubor ham saya henry kinong shnong ka constituency bat wat shakiwe ki jaka ki shenya hakanong rem baskem ka party NPP. Ula berap ru dak baong bakiwe ki yolat ban kentho yu namar udai ubreu ubom dan bun ketintan neban put teroi lingba ki social media hendak ki kam na shalendet upendep komunong mikwan kabala pelong ya kinong Krishan banya menjor biang ya ka kerteng jungu nak benta kini election manwan na kaleng ba emha lang si imli ulong bon ai ki jinge trelang ringkat ba Fantin na ka benta kini election. Ka Dr. M. Prinlingdo ka pensengo bayam menta ya ka kerteng ba Fantin Jela Kadong la deban pha syak NPP Shillong City. Wala empat penbena kumbadai ka rukom. Henry ka sengohon ban UI. Henry ka sengohon haba UI ba kinong Krishan ka blok NPP na ka constituency. Kiyohon lang yu ba Fantin ban long biang u kertong ha kini election banwan. Kala berap ru ba ai ba kiwei kin pensawa daki social media. Henry maka ringkat uba Fantin bat kinong Krishan kin peni khambon deki kam. La yoru ya kejingkran nagi katto kat ni kinong Krishan kibala ya phliu jumut lang nak benta banwara biang ya kejingjob yo kertong. Kumbalong menta ka 17 laidam khra malki MDC constituency. Ka jingekon ki kertong kibala pau kerteng kilong ka kong deiti majau na ka Voice of the People's Party VPP uba Fantin Jela Kadong na ka NPP sabat kiwe pat kiseng-seng partai bakan tup ya ka Congress UDP bat kiwe kiban sampan benasyen. Ya, petjene setan ring sania beje madam Fantin kami wara yang di sini ke jing job juga Fantin kabaran borong. Namare ba Fantin don hakal yang soka sebeli ngi ban git haka NBC ne ke ne ko to hakal soka. Ta ga wai tak pangalenkan kobrasi ka propaganda sudah jadi propaganda nrihang ni pindai kendu ya ba Fantin bat kong Amparin yarap yarap i high level ngabawan ni man kapur mono iwan ki high level ni di video bin ya counter ya kata ka propaganda atau propaganda kemudian kam man counter lada file ada tin lani ka social media ru video bin ya don la ka jong ka counter ngimla ban cui genor ya ka social media jeng kiwe iki nilai ban mislead ya ka message yang pi hidi ban nilai ban counter ya ka yu jong ki bersyukran tang pole sakaway ke election bentakan barublay ubakraw ubatip ubashay unyalam yang isya kamat hakani kacing mon lagi Barsakri yaki papa. Kajing rai banpa eka kerteng jong iba Father Joseph Lakadong. Kum tang kawai kerteng. Kum ukertong yale election naka Malki no Lankra constituency. Ladep shim lupa haka apo fratre. Haka jing yalang kerki jong executive committee meeting. But ngila de pa Shaka Shillong City
ya kekerteng jong iba Tante Joseph Lakadong. Hakajing idon lang bat katukat ni ki members jong ki katukat ni ki dong Krishna. Ila sim ya kadikarai dakabayo selok lang papi. Dakabawan syabishnong ki dong ki jopi. Dakabayo kedua ipi nakapor siya kapor. Ang tangunin mene. Nrei kapor kalayan. Sansnem kilayan. But today mo pi. Kiba kam shy. Kam tip. Hey. Kaduti. Kapapidon kam banle. Nakabenta. Iba Tante Joseph Lakadong. Give a damn. Ngan sa proof by the leadership that God has blessed me with will bring blessings to Monkey. Doesn't matter if some people didn't like me this time. It doesn't really matter. Point is, ka-result kapag mapidon kam yang akong ka MLA. Ong kong ka MP. Ngin ba ya kakam MP siya. Okay. Ni ala di kisan sila, ni petkele. Nrei kami ke MDC election. Ni ladet ya syong berkala. Nakalian ke blok jungi. Mengkorup kami bangi Juli ki election ki ba ladet lu. Miju ya selok sobat ki tim jungi. Bangi jukot ya baro ban pen karai kan long penuh. Saya ngasukumen ba na baro keblaiwan baro hi kia menjur ban penyang biang danga sasisien na ka blok kejumi na ka parti NPP ngasukumen ba kidang don kejing syania desi bangim jukam peni thani kam ba le ngi le jarjar ngai kemen ba kejing le jarjar jongaru kidang i kam ki bapa ba ngale yaki development ki banga ai yaki personal cingirap ki bri apa kidan kena juga dan bentar lagi kayap kaim kapang ka sitom lu nga ale banla matkit lang ba lang wat lang amla sibun ko mesin ding la persangkat kepala bor hari ni indus nem apa ade ba hakam district council lu ngilai ele bun kilai i wat la kem dapau tan media manga kamtam lain ki kam ko ba adu bangwan isi ki bills ba pel ngila kila pas aka jiga don jungi aka district council kamtam ni snai ki an bro ki an matang i makla urlong lut apa bangi form isi mangi ngila don kita ke target aka jingi lam ke NPP kala bun ki kam ko ba adu kilan bil mentang la itu seng samlai ki seng long kemia ki bills ki jumi la anut kita ka di kong san menyakan ni ke development le la bun ba ki kam ki bangile nei ka shu long ke jinglen ke jonga bangam ju khot than ki media ban yalam leng ban pen i nani ban khot khap ribon cha leng dai mi chule be jar bat ka kemen ba ki yi kita ki kam ta kadau ki shim ka rai ba pila tre baru sandrus nem boleh pin i lambat la si kelawan tak kubur ba namele syu si kelawan tak jemput ceperhat jungaru bang namele syu la dadang don ki kandidat ki bakwa ila apply lani la dadon kata ka atatin naki nong kersan jungi ngakloi ban hian no naka taka jimpan tiket namar kani kamdei kanong kenti ki jonga kani kamdei ke syuki jo kayeng kesem jungi ngimde ban ong ba MLE nani MDC nang ni ngai baki pai ba pat ki kwa ngamla bar kentai kidang don kejing syania hanga ngamla bar kentai kemen baki dang don kejing syania ya kidang i ki kam ki ba ka bangale pat ki sashim ta karai ke ba baro hi imdon tang iwe ban kan atatien ngai kilai kemen ban ba ngala tre banyale ban ngala shim karai banganyale ngam don por ban kan ben yeno ngai ka kamlam jonga ka dei ban tre ka kam ban tre hop bat bandum dokti no ke kiwe ki parti ki la ban le la ka kam ko ba ka jongki
ya kata ngam tip bat ngam dempor hi nama ba ngan pet ya kakam pelajong ngan pet ikam kiwe ne kermen ba hakan ni kesenam ko baganya le biang lu kipai ba kin sa ai ke jing kersang ko pura bat ngak pa hi kipai ba lu wat cha elam bakla wat cha ba kiwe ki kin tien ki am saya kin ngen no yaki bat pimi isu ya ke jing bha ba sarkar kala le bat pimi isu jing bha ba ka parti kala le hanga simet ngam don daw wat laki om beli pimile na koi ke parti nga om beli ngan yele na koi parti ba ka parti NPP ngai i ki kam ba bha ngam don daw bangan mi na kan ke parti ban ngam i ta hi kam ki bas niu ba kale esi ki dong ki ki la ban i ndai hanga ngam i ngai dai ngai i bun ki kam ki ba bha ha ka jing yalam ya ka stit ne jalam su ni ong bangi la lut ni biang lut ni bet lut ni la ni trim ndai ne dia khen pai ka performance ni lai perform ba tadi ka state ne ka district council tadi ha constituency jo ngalo ni lai perform ba kum MDC ni la perform ba ba kit bok kerbiang ni constituency jo nga ba ben pa biang se sisin ya ka jing sungu ba ki don ka jing shania ba pura nga ba ngan tre sitom ban poi biang sa ka thong ba ngan tre sitom ban pe ya ki jing don kam jo constituency ba namta ka ri ba ja jo ba bangan keren ya ke konsensi jeng kiwei ngam la ban tip nama ngam don tu ngai ha ba dei ba konsensi jonga nganget skam ba kidang don ke jing shania hanga kidang don ke jing shania IMLA kidang don ke jing shania ka parti ke jongi ba ngam ata tin ba wala si ke jing yalam bakla kin don be akan ni ka thai mentali ba ka wat ka AI ke terikam wat ka social media ke terikam ba tentang kisah elam bakla dan dari kejing yadi jonga kipat ba ka long yajan hadu ka kata ba lesi ngat try ngat hiru ba kita kejing sya elam bakla kanum terikam but apa PE ka result MLA ru ka konstitusi jongi ni job na parti MPP pakai MP ru ni job jangan kemban ba ka MDC ru ni job hi nama ba PE ka result kalau tu tapi pada bagi we konstitusi nganget bagi beri kita ngani jing shania haba PE normal banget don ki perlok ki badai na parti NPP ki badai ki sitting MDC ru ngai i ki jing wan ki pat ba bat ke jing rap jong ki ki pat ba ngatrai ki dum plat esi kan don kata kal air ke bahir seni jatai ni tip tambah ngai i ke performance hi ki MDC jong ke parti ki jong ki lai ale kamram ba ki lai tre hok hi kila ekit ya ba bat kila tenrong hi badan kanu ke jing kam ha konstitusi juki kata kadi ke jing i jonga namal banga ngai tengku lang bat ki man kasi ngai i ki ke jing wan juki pat ba chiki bat kim jukenta ngai skam ki pat ba kinum plat i kita ko namal ke jing sungu kadi menteri kam no menta namal kam dei shu long ki ba ki brio kim don chuk te jing sungu i ki brio ki nong lam ki nong mi kmat ki ba ba ki